Ka KSU West Khasil District hapok ka jingilam jong usamla John Fisher nong siang kumbu presiden bot usamla Richard Karbani General Secretary. Menaka sngewbha jong katayau kila late bania Kynduh yo Deputy Commissioner ko West Khasil District. Bania kran Halor ki mat ki bakta ki pajba kathan nakrao jong ka jingke state jong ka jingpang COVID khat khandai. Ki mat ki baginong kit kam ka seng kila bo khamat DC ha ka tega sngi ki kentup Halor ka jingdawa ban pensange shwai ki khna school ban yashim bynta ha ka ne Independence Day. Ban long hak khat santrik unailar ban pensange shwa shipor gitrok kit khau po FCI ban le tes mardor ya baro kinong tre ke FCI nongston ban khang shwa ke jingpen kerja kam li kinong tre sarkar hak district ban pensange shwa ke training jung ki pulit hasopian ban pha shong quarantine lot ya baro kitu ki bidang wan hapo ko food battalion sopian ban pha khang shwa ke wet canteen ha food battalion sopian hak ju ko por ka sengkla dawaru ban khang shwa ke rung kami ki pajba ni ki wei ki district kamtam ba ke East Khasil ban phasa baik tang hapo ka district ya baro kinong tre sarkar ban khang shwai kinu ki bri ki buwan ki jaka balapan bana containment zone Minta kasih nak liang jong KSU West District kila di Kynduh ODC jong ka West District ban kran Halor ki jing iba akin kisni bede kanika jingmi kanika jingpang COVID-19 tena kaliang jong kaseng hadin mangi layo ka jing ujar lakmi pa ba nak liang Deputy Commissioner ulah pha HT yaki kun yaki school man pha aten yaga Independence Day man le ka match pass te kimi pa kira ai ka jing ujar kaliang hakaseng tena kaliang jongi lawan mi takasi ban pa ka ai ka bakimi pa ki persya nomor hakum kan dikapor kamlong ka jing singan yaki kun ki jongki makin mi makin le senjaka pajba tena kaliang jongi ro persngau menta ba nakliang kaseng persya ikan ka jing temu ban khot ki kun yaki kena school ban le tai ba aten ni ketika match pass nomor ka ban kong ka dega kajing singan kajing ko jikya jong ti kena hi tena kaliang jongi persya jor ban kaliang disir ulakular ban simkia Halor kane ka bynta te kawipat ka agenda mi kren ka de bede ka ni ka jingtre kam hapo FCI ni yakini ki benai ladap nak kaliang jong kaseng ngale ki ujar UDC Halor ka jingdan jong ki kali makit khau na po Asam ki bawan kit khau po nostoin badi jong West District po sinong penangrai ni nakaliang jong supplier mungkin po Asam yaki driver ki handyman umju ai tiar PPE namta ban Iadei ni ki jingdan jong kunyang jingpang ban ngi bat man kasing lab ba ki driver kimju penan kamas kimju penan kam ki iki jingada namta ban yo ki singan jong ki sinong ni po West District te nakaliang jongi la persya ban la wang UDC bal nak kaliang jong untuk supplier umla ban penbiang tiar PPE yaki driver ki handyman nak kaliang kaseng kamban se ban sim nak bateng mungkin pensange te kajing wan ra yu khau nomar hoi ni thu yu khau de badan kam tam namta jong ki pajba ban yo ka bam andre to ban kong ka koi ka khia ka don kam ki pajba te ngi hab ban se ngi ban sim ka ba bateng ti ya kajing le bom simkia jong supplier haka bayadai pat kajing wan jong ki kato kanne ki police ki badai ki ba hangte hapo food battalion badan hangne sopian adu kumbasis pangut tamai ki ben sawan le kan ka training hagne teyo ki lawan hangte te nakaliang jong ga seng hadian ba kajing gujor jong ki rang ba snong kini ki police ki berang wan thamai kim bod runti bahaya ka ki protocol se ki kandan ha ka Iadei bat namar ka jingwan ka jongki na kiwe pat ki district ha ka ba nakaliang ka jongi sngewbha ngimtep namar ba abun ki jaka kamtame apo East Khasil ki abun ki jaka ba sarkar kelapan bana kum ki containment zone ha ka ba niso sir ba lara ka jingdon jong ki kulit hangtai bat ka jing bom simkia ka jongki ban Iadei lade ha ka ba ban ya charum seneng sikitukan sikisnong ki thau tu mar pembangi tep hangte ha sopian bun ki nong tre hangte ki bala songkha ha kini ki than nostoin te kalong ka jingma hadu kata balada kumbangi lai i ba we ne ki pulit ba kumbala i kini ki si balada ba la yo positive te kadon hapdeng ka jingma lada kani ka jing wan ki breu ki bana bar jong ka district kham tame na East Khasil bana ribhoi te ngimla bantep
lagi long hakno kuno korkom ringi so ban khia ba nakaliang jong disi lo ong ba ban sim khia ya kan ka kam ban nakaliang jong espiru on sa sim khia halor kate ka kamat hakaba kite kinong songsnong la pan sngo hangi bat nakaliang jong kaseng rung la dawa ba yam tashpor hi kumbalong mentang sngo sengan ya ka jing pli jong kate ka wet canteen hang te po ml food mlp so pian te nakaliang ka jonging la ong disi ban khang swa sipor ya matahi nambar ngimla ban chenie mar kumbang di ba kate ka wet canteen hang te hakaba giru pajba ru laban yo rung kat bomon hakate ka jaka te nakaliang disi ong sa simkhia kane ban ya kran bu sp te hakawai pat kaliang nakaliang jong kaseng ka KSU West Castle District at so ban penpau ba sikinong tray सरकार की बावन ट्रे हपो वेस्ट कासेल डिस्ट्रिक्ट खमतमे की बान ईस्ट कासेल खमतमे itu adon ki ba shong basa itu ki containment area haslong bala lada kilong ka bala ba ni la kantur disi ba kire ban sa shwa ya mata happo west kaseil ha ki ni si shuti kuma si sejain ba sngewbha khnang ba kanwanra ya ga jingsuk ha ya ga jingsuk ban lai ya ga jingma jong ga Jingsaphriang jong ni khnang jingpang kumbang la te ba ga jingbun kumbala bynta sarkar ya ki kato kani ki jaka ki bala bynta containment zone east kaseil khamtame eslong tingi kerpat ikini kinong tray sarkar ki ba dei na eslong nawe ki jakaru bala da kan khambha ki bakin jesa amta sipor bakin sa ba hapo ka district nang bangin light na ginu ki jingwan poi ki lane ka jing nangbun jong leu knyang jingpang ha kane ka district ka jongi te kane kalong ka jing kerpat jong kaseng bangin salik mi ro ki office ki jong ki ban kerpat ki lengba ki jingtho ba kinong tre ba kin sobha bansa ha district ha gini si shuti khnang ba kanong ka jing yarap ban light na ka Jingsaphriang jong ni knyang jingpang te kani kalong ka jing kerpat jong ka KSU West Castle District syabaro ki office bat ki tanat sarkar ba pher ki badan hapo West Castle District